Mentak sni ka arpanyo tarik ulber aja punrio ka Green Tech Foundation melayalam kemat dauba H ban sudor nonglang ubadiru ucerman kaseng ila ujor RTI sakitanat ba per yang jing aja ka hadu ndip akar saki company ba per ha umyam te nakaliang jong Green Tech Foundation hadin bangi layu ya katu ka jing Hanover jong ka state government through tourism department ya katu ka 66 acres kabade yang te po umyam sya kane ka IHCL kata group ha tu kopor ngiladon gejing songkya ngiladon gejing sngo benyo ru pendiat ha bangi yo ya katu gejing ai katu jaka hadu ndrup akas ya ketiki company bantai kita kising tai henry ha katu kopor nakaliang jong Green Tech Foundation ngim bisa madon kita ki detail information ngim don kita ki data ki EGA ngim patla ban keren ye te marmar nakaliang jong ka foundation ngila file ka ban yo ki jing tip ka khamnya ngila file ki RTI siapo DC office jong ka Riboy jong ka East Castle district nang ta siapo ka revenue and disaster management nang ta ngila file ru ka RTI sya ka forest ngila file ru ki RTI siapo tourism department bat ngila file ru ki RTI siapo jong ka Meghalaya State Pollution Control Board te hadin bangila lum persamban lum ikini icing tip kidon ki department ki bala kentai kiwar ya kin jingdon jaka aktai ki rewat ke MICL ru kadon ka RTI ko baki ong bakim don kata jaka aktai te ngilayo ki jubab jong ki RTI nang ni nang tai bat kawi ka bangi ngiyo ka bakam clear picture napo ka MSPCB napo ka Meghalaya State Pollution Control Board kabalingo kalong ba ya kata kajing ai jaka hangtei hapo umyam resubia laong ba wat ya uni u island u daulenong hangtei hapo umyam ro laai please ya kane kata group but kumbang itep hi kendiat suang ni keran sakmat kalong ba barok ni syutip ya ko umyam kum kajaka ka ba itanat henry kum kinong sosnong kum kipat ba ngitip nam ba umyam is the only hydroelectric project kabahe tam hapo jong pejala mehlia kumyam ladang bakla kapenmi kumba sispa nyo pondru sispa nyo pondru megawatt tang nang ten po umyam te hakabede ibat kani ladangi phaiden kindiat ngatrai barok ngiatip nadu ar hajar apoi bat haswa jong aturo ki ladon ki construction ki ladon ki jingmi ki jingtei ki encouragement hakatai saudong jong katika pungumyam bat kabala pen sngu kya kabala pen sngu bitaru ya ki babun hakatai kapor bat kabas ngungu kalong ya ka ying bishar badan buram hakatu kapor ka high court kala sim sumuto sundon ya katu ka jinglong jingman jingmi jonggi construction na katai ka saudong jong katai ka pungumyam but nakaliang jong ka ying bishar badan buram kala ong yak state government badia ka district council katu kapor ba pidai ban regulate ya gini jing tre namar ka pungumyam omlong ban shuyami ban shuyatai ban shuyapen pra ban shuyapen klamding ban shuyati khandau karbamon namar bakadon ke jing kta ya di nakaliang jong ka state government hakatu kapor kila frame ya kawi ke draft bat kabala mata kalalong ka guidelines ya kata ka Meghalaya Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines 2023 kaning ka guidelines ko ongum no ko ong ba ya kinu jing tre ki bala ban kta ya kata ko pung umyam day ban demolish no day ban pensange no but onom sya yanoru nang ni sakmat bakin mi kinu jing tei ki ban la ban bu jing ma ya kate ko umyam kata kade guidelines ka ban kaliang jong government ni kala frame kabas ngolingo kumbanga ong menena sedang tolong ba menta na kaliang jong state government kawan ra sendon dalade ka ailat sendon dalade ya kita ki company ki bahe ban one tay ya kita ki 5 star
luxury hotel ki resort ki restaurant hang te po pong miam bat ka ba kham su ma le le nganong ya phi wat yu te do la nong lumpon dan ru kila ai sha kane ka IHCL kata ta group but ngan ya thu ep sakoi galong ba hadin bangila awat jing tip ling ba ka RTI ngilap ru pleng kamdei kata ta group kabayo kaba implement ya kane project la ai shu ya kane syakata ka third party kabadi kita ka umyam private limited ayura kaban pentrei kaban snai kita ki 5-star hotel angtai baik mo nging shu ka banong ta kum ngim syam nomor kadon gejing penbana na kaling jong ka surkar ling ba tourism department bakin tei kita ki 5-star hotel kita ki 7-star hotel ki bakum nora syatei syatura syatei sya syakni ki wei ki jaga jong kai partai sya sora bakum tatar ni pediang balik ingin nom pediang nomor ka hendrai ngi karan betik ya kabade hang tei po umyam pi ulum pongdeng lada piken mau udai ulum ubadon hang tu hapo hapedeng jong kapung umyam udon hang tu hapo pedeng jong kapung umyam pi perkat kumno lada mentah kimut bantai ya kini ki 5-star hotel kandon gejing penklamding kandon ka kita ki trees felling kandon ki soil dumping kandon kita ki noise pollution ki bapar but ngam artatin ba kandon kajing kta kabajur bha ya kane ka hydro project ka ba hetam jong ka jala mekhlia ka jongi ka es ka sel ka riboy district lay fully depend hakapung umyam banyo ya kata ka boarding te nakaliang ka jongi nakaliang jong Green Tech Foundation ya ka government nging shwa banang umne ka umyam kala itana lupa lada pikwa ya kata ka project ya kita ki 5-star hotel ki AKA le shabar sya jangai jong ate ngimdon problem ngimdon jing persyaya henry ba penle ban penpra ban penjot yau teu island hapo jong kapung umyam ya kata dalele nginom lapan pediam ka umyam menta barok si ketang ya keren ya ka jing jabok jong umyam ngan itu epi tangka station hang teu po umyam kala palat wat ya taka 40,000 cubic meters ka sedimentation ka bajur hang tai kapor kala dai ya ka state government bahkan penkhoi ya ka te kapung nomor kala jabok adu kata ngiling ngirang suggest ngiong babalai pimanra da ka afforestation hang tai hapo island ka jing thungding ka ban penreban yu te ulum hang tai nomor ka dai ru ka jaka jong kini ki migratory birds pihapan suhu ya ta kani kapung miam ladapi nomor ni nak liang jong Green Tech Foundation om bang syukran klam da kejing te kadon ka research paper ka details ba jong yang ni mo kani ka bang nila publish ru hat international journal kani ka thesis jong ni nila pule kidok khadok plat kejing pang kejing stom but ki aquatic life hangte but ni hapan suhu ang ni ba ya kapung umyam kamdei ke jaka tei ya kita ki 5-star hotel katei ke jaka ang tei kadi ke jaka kabing ngidon kaman preserve ngidon kaman protect bat ngidon kam ban yada nga nakali ang kajungi ke Green Tech Foundation ni ngishwa banong tukum ni ba kini gibru kilayo ya ke city na ka Meglaster Pollution Control Board ban ya chakmat ka ng project ni ketujur ya ka district council ba phimdei ban issue kanu ka approval phimdei ban issue kanu ka clearance phimdei ban issue kanu ka NOC but what yale ba kini gibru kinyo saya ka CTO ka concern to operate nang ni sakamat but nakali ang jongi Green Tech Foundation ya da pa ka petition po district council ba lakumno maki kide ban simkya nomor da pipai bhai ko order nomor adin jong ka katugu ba ong ay pi ba ka high court kala sim sumuto kala pen mi gini go order but kalau ong bahang ni ba nakaliang ka court kala sungun nomor nakaliang jong state government ba nakaliang jong ka district council kila sim kya banyada nang ni syakmat ya kapung miam bat nakaliang jong ka court kala hon ya kata
Henry da menta piwan ra sundan ban pen pra yu te island hang te hapo pung nyam tengi na kaliang jong green tech foundation ni shwa pa dong ni kan bayat ni burom ya kata ka jing promote ya kata tourism industry yang ni ngirong ikwa balai ke sinong maudun menta hang tu hasai jong kani ka hang tu ha sai jong ka pung nyam ni adopt ya katu as a model village of green tech foundation nomor ngikwa bagi nong sinong hang tu kin long into environment bakin penne pensai gitu ki dieng pengin yada ya katu ka jing jabo jong kawa hang tu denri menta ka balingo kalong hadu katno kata ka jing kwa jong pi na kaliang jong state government ban promote ya tourism hadu ba pendidu didam ya utei ulum pondang hantai indru posnam ki ailis ya katai kajing ai jaka ya kita gi lumpon dang hantai indru posnam nang pi kalawan kala janlong one generation jong ite lakut nginum long try shu nang ni sakma ti ai maki kinle kinyat kumno tang bangi na kaliang jong green tech foundation hadin bangi ngong epi hadin bangi la study bha hadin bangi la file ki RTI hadin bangi la lum ki jing tep bah phar ya kate ka project ba phin le ta yo lum pondeng u island jong ko yam dale le ngom la ban tre bal da piong pia da bor na kaliang jong green tech foundation ngin te jing khang dai ya ka tin bisha bodom bor pangini kun bai ya kani balla kumno wat lek penjat wat lek penpera ya wailan jong pongnya ini mga song ay pi ba nakali ang jong state government ki frame hi kami gila water Buddhist preservation and conservation guidelines 2023 Kishna hi ya kanika guidelines kumno ban regulates kumno ban yada kumno ban mahamru ya kino kijingtrai kibadon hasau dong jong kate kapung miam lada ki bujing ma ya kata lakhang bat kidon ki cases ki bala hab ban yakun ban ya fight hong te po ai kon nomor kajing bombiang ki ETP kajing bombiang ki STP kajing bombiang kita kilat ban prevent namar taka jing jabo jong ka wa jong kapung miam tu nomor kidon kita kijing tai Henry menta kapas ngosi bat kapas ngolingo kalong badala de piwan ra ya kita ki spa ban lek ban pa penjot sendon ya kapung miam kepada ke hydro project ku mangalong ya pi ke bahe tam jong jalan meklia tekane kam de ki jingle don bor pe kum ki nong shong kum ki pajba ni de ki taxpayers ni don hok ban criticize ya kai ke bangim i lo ni don hok ban bu jingkeli ya kai ke bangim i hab but kum ginong shong ngide ba smutho ba kate ke jaka jong pai ba jong yi ginong shong kamde ba ong ka sarkar kanle ka bomon kan ailis indru posnam nyo posnam shispasnam syakitu gi bro indru kumao ya indru posnam kala dei ke jaka sndon chijungom kaba lada menta biasanya greman ngam artatian ba kini gi bro biasanya agreement lada kimdon kita ki TOR kita mau reference ni condition ki baong bangila ban extend biang la dengi kwa ya ka agreement la da kim ailat kum kata ngam tharai ba kin ye tre panyasanya agreement tela shail da ki ong lakut kan rupusnam haka generation jungi ngam la ban issue ya ta ndai kin ong ai biang ngi san rupusnam ai biang ngi sa spasnam kata ka next generation jungi nganong ipikin nom yo kinom sngo bat kinom sngo long trai shu ya kata ku pung miam bakari ke jongi tinggal syukur apa nong ni kin sadon ndak kebaburom bat ngam artatian ba hakini ki kendiat sngi ki bansawan kin sadon lese ki bansa kentho ki bansa ong ini ba ka green tech foundation ka khang ya kata kajing promote ya tourism ong kat baong le kat bale piakran kat bayakran ngim le ya ta mi dagino ginoru ki bansa kran percaya ngi rintang gawing syukur apa nong wat kata yu lumpon dang tai nomor kumbang ilong lada kijing yakun jungi da ki kot isla da kajing tho ya menta kimla mentrekam nginte jing hang beji ka haikon nomor kila dan kini ki previous order kibana kaliang jong yang bisar bodong borom kala I think ya ka state government kala I think i department concern kala I think ya ka district concern ba pidai banyada pidai ban pikir bat pidai ban demolish kamtam hi ka haikot ong no hi
Meglia High Court direct state to restrict construction within 50 meters high water mark of Umyam Lake. Lada pipai jang ni, Meglia lay kala pa ban Meglia orders demolition of buildings near Umyam Lake. Baru itu kijing tray hak itu kipor bakaya don katu kijing ya PAL nanti lapa ban perprano. Henry menta nakaliang jong state government piwan rasendan ban perprahi dalade. Ngim syam la persya ya no hangi inde ban sungtho kumau mai pi. Ngim syam la long again si gino development. Kum ka foundation habangi raise kono issue based on the research. Ngidawat ki jingtep ngidawat kita ki RTI bat ngidalum hai di information ki pabiam. Today lor jong tak no. Gili yang pada nama. Nging persang ban file ka RTI ya ka fo ya kan ka MICL hagini kisnam ki baladap. Nomor hadin bagi mi katu ka ba hakatu ka por nga try kadang mi tang ka baong ba kami ka state government kan don ka jing ai jaka kumbalai spa agas ya kita kijing pen ki facelift ne ki AKA yang dai po miam marmar katu ka por ngila file ka RTI sa po MICL ngiong hae kata ka location exactly ka ba ka MICL ka don po miam war ka tai ko ong bangi ngim don jaka po miam watang sia karo persang meniburi begini berwarna baik persang meniburi teto hadin juga tu meleleh nila file no dak RTI sya kiwi department but kani kajaka kabadi 66 acres menta laong ba kajinghan oba kadai ningkong na forest shop tourism baru tourism usaha oba sya uni IHCL Tatagro pat ko penlingo lele kalong ba haba pau lahan oba ya kani kajaka syau tata bro Henry Banyo unong pentrei ladai do third party atau Umyam Private Limited bantrei ya ta project kang CPI deh ubalong try ya kani ka Umyam Hotels Private Limited udi utau Arun Kumarai managing director jong kani but ka office ki BSc na po nang na po Shillong for the apartment MG Road Shillong kaliang jong kani ka Meglia Water Bodies Guidelines 2023 ka banagaliang jong state government kala frame hi hang nili la kranchai ki section hang ni la kranchai ba 50 meters to 100 meters setback na katuka highest level jong kapung Umyam onumla ban penmi kino construction tingi suka panong ni na kaliang jong ka foundation ba pimdon hok ban late ai yak te chaka du undur kosnam ya kita ki company ya kata ka hok but nakaliang jong Green Tech Foundation lay ba pin late ta ya uti u island uti u lumpon den hang te po pung Umyam nganong pi ladang iya banya kun dakano kalat dakano tiru ngilolong ki pakloy kajing maham galong ya kino ki brew let's say manu ki bakrasyan ya kaneka project to ya karsan kampar ya kata henry tanggawe ng shwa panong ngim persya ya kata ka jing kwa jong pipan promote ya kata ka tourism apo jong alim jalam ehlia piale stage sora piale stage apo nongknum piale stage po turara gini ki 5 star hotels lada pikwa ra ki jaka bari panra wat litra hang te po umya kate kam de ki jaka sna resort kam de ki jaka te kita ki 5 star hotel ki jong pi ki dokha dok panat tu ki don kam ban im sok im san ki sim ki do kiri ki jaka ki ba maki ki jaka syong hang tu batang gawing syupa pan ong ba wanra de ki project ki ban pen coach wai ka siltation ka sedimentation hang te po Umyam wanra ki project afforestation ban penerban ye ki klaw hang te wanra de gino ki initiative ki ban yada ban penne ya kapung Umyam hang te wat wanra ya kita ki jingpmu jongpi ban bamdu ban penjot bat ban yoklun ya kata pung Umyam ngitip ta ka basay bakani ka project kandon ka scam ka besar kay hapo henry ladak ni ngidang apru ya ki RTI na baro ki department baldang yo kano ka information kaban lese kaba nakaliang jong kasorkar nakaliang jong tourism department kaba ngiyo ba kadon ka jingi suboy chang yang tai
ngintit jing hang bai ya ka yang besar bodang-bodang ngi kum ka kan hun terima yang ngi mla banda karan sibon ngi hap karan bai tek ya ka environment perspective kejongi te kumangong ya pi bagi ki balaja haswa jung arjar phoi arjar phau arjar ndai hap haswa jung tu kide ki minor construction lani gino jing tai ki ba nakaliang jong ka ying besar bodon borom ban nakaliang jong babun balang ulaong ba ya kino jing trai hang tai onum la shu bandang peteng nang nesha kamat kiladon gitu jing trai ki bahaswa ngatep ya no pimod ban ong ngatep ba kidon jing trai henre kide jing trai ki baret henre hadin jong ka tu mini kan bi uti lada pikan mau kimpadon kita ki major construction sofa hadu menta gila abandon kita kijing yalis bat individual hakni kisnem ki peladat hani ki por peladat bar uwe orang ba ngitep te hadin jong hakatu ka por ki sudan kijing trai ki bariat ya kata kabangas ong ye pi balai ba ka Meglia High Court ka shim sumoto kalong ba nadu 2021 terter onum dei shu ban ailat ye kini ki major construction te ki balak bandon ke tree felling ki noise pollution ki soil dumping kabla bandon ki jingtai ki migratory bird songtai kalau bandon ki jingtai ki aquatic life songtai ti hadin jong katu kan te kamegil nakaliang jong state government kala frame ya kan ka megila water bodies guidelines baong nang ni syakmat nginum syasyu te tenrei menta dala de piwan ra sendon ya kita ki jingtrai ki balong ki kila bandon ki massive destruction hadin habot ki ban impact ba piwan ra dala de telong henrei lada kidon ki jingtrai ki barit ki baria te omlong kadi hello jong ta kai so ye pi ya menta fully comment nginum parla hadu katno ko penkai nomor bagidang don ki detail information ki bangidang haban gather ni haban lum jingtep tenrei ka point kan bawon menta kalong ba wat kta yu lum pondang ta wa lada gide gino construction ro wat kta yu tai le de ki afforestation le de gino ki initiative ban ya dang tai tenrei nang ni syakmat nda kumangalong ya pi ba ladang iyo ngina persyang ban lum jingtep kamanya but kanum kut tentang mentakas ngingi supha tangga kubar ba wat kta yu lum pondang Renang ni syakmat nak kalian jong foundation ngin sale ke ba di mana